Haga jing thrang dik dik jong ki pat ba ban yo le tamasa cherry blossom haga sngi baningkong ka khat nyau tarik nai wing arja ar phaulai kala pulom no naga jing kharwet uslap ya ka ne program ka balai sngi las dang menta ka sngi haga por san baje janmiet hamadan kur kalang bhoirembong hanrai kala pulom no naga jing ther uslap kinong panyat ki lapen tikna baga de ka basngusi baga tamasa haga sngi baningkong kala shakta haga maryang ki lapen tikna baga tamasa haga sngi ba ar bat balai kitu ki bathet de ka tiket haga sngi baningkong enyo asakhi hagas ngi baar ni ka baningkong kito ki bathet ya ki pas en pen phai biang ya ki bisa na ka banta ka sngi ba pulam ka jingki ka erlang thari na Bay of Bengal kalakta alang ki banta ka than chadai lami ngi ka India bat karkum ka India Meteorological Department uslap unne hadu ka sngi sa jan ni sngi ublei